Nire sekri lang yung play. Dahil kapag ini shot score kaktiin ka jong play. May kaktiin ka jong play ka angkom ni. Ngan kerku yo try halaga sngi ka jingjoro jong u kanlong haga sintor jonga berbor. Ngalawat yo try pula pai ktiin yang pula pelat yang naga jing shifting jonga barok. Ke nong syarai joka balang Presbyterian Mauro naru ki pastor ki temen besan joka balang ki khot committee joka balang ndong na kaliang jonga bat ke yeng kesem ke jonga na sngau ye kaban ai khublei ye pi wei baro ha ke ne ke jing syakri ha ke kerteng ke jong trai pada nong penem jonga bat jong pi Yesus Kristus. Naga benta jong kani kapor ngas ngau ban ai khublei. Naga benta I pastor London Sim I bolong pastor in charge jong pi kum kabalang. Yaki temen besan kapo jong kabalang Mauro. Bat kerpang naga benta usyakri jong trai I mestar WM Ramsdam. Hakini ke siteng juga tayo ngalada ban pa ye ke number jurwai ke junga syai. Bat kapen kendit ya ga haba ngayo ya ke khubor. Ya ka ba ila ay ya ka khubor lengba keyboard jing start technology kini kisngi. Ba pastor ngadon padang ke jing sitom. Bat mengaladai ban le surgery yo hat jonga. Kalapan kendit ya nga. Ubriu ubasyak ubaklan. Ubriu uba ya trai ya kakam la khamslam hagapor bangidang long usamla. Kapan kendit ya nga. Habang yo eta khubor ngong yi ublei unong lembat pi. Ublei onomino ya pi. Bat para bangit ba yi nga ong yi amdai tang ma pi. Pi piladep ban le surgery. Nga ngaladep ban bo PPE. Para bangit namar kata ke jingim jongi kibriu. Teng ngilang teli bat sudah. Ublay menino yalau jong syakri jong o. Syakri halaka jong kakam. Ya yeng kesem ikurim mat kikon kikti ke jong I. Ublen kerku ya kani kapor ke bakordor. Ke bingyo ban syakri lang yo ublay. Ba ke jingseng ha kani kesengi kani ke jingseng lesing ala banong ke jingseng ke bakordor bah. Ya ka bangyo bandri ki ya kata kasinat Sunday ya ka bakum kasinat kalabu kerpang ya ka bangikat ya ka Bible Sunday tekum ta na ka banta jong kani ka janmit kani ka Bible Sunday ka bangyo wan ya keren kan la ka khubor sya kaying ka jonga patsa kaying ka jongpi ublain kerku ya kan ka jing syakri ka bakodor ka jongi ngin beteng da ka bangini ruwai ka jing ruwai ka basispa lai po rio kan namba jurwai ka basispa lai po rio ka ktin jongme ka bakodor kom ka ksiar blapen perang ka ktin jongme ka itenan kektiin jong me kapabang kapadam derungap do nut jonga kapendam bro saut likit khot ka jingruai ka namba ka basispa laipun rio
tin jong me ka ba kordor dom kak si yor bla en prang kak tin jong me ka eternal kak tin jong me ka ba attention bagi Israel kinang bot kabako abdajor banyalam rupadon bot abagen Bangashem Subhababud Gaching Sawa Kaktin Jong Me Donu Jong Ngai Kat Ben Hun Song Maki Bayo May boneng hi aban snow ka tin ka jong me ba grandpa xiao bat ba shon yong an yai where cleansing berkat Shagati yang shagamon nang botin dagaktin ngan yad bet lem keladin. Toshwai kabangin late lang obli ke jingduai ngan puli katungni ke benta ke dikhat ni ke tin ke jonglai kabang la man shem na ke gospel kat ko Mathias na ka lenong ka ba arpu sang ngan puli tangi ke dikhat ka ba lai pu sang ba de ke dikhat ka ba lai pu san ke tin ke jonglai ka ongkum ni shisha nga ong ngapi Kani ka penting benriu kanam leit no, tat onda la pendep no, ya kini ki baro. Ka beneng bat ka kindau kin leit no, henry ka ktin jonga kin leit no setia. Ublen kerku ya kini ki atli ki khot ki bang pen puli ya kini ka por, tungni duai. Au blei buk pa jungi ubah beneng. Ngayo eme bemelolong ringkan. Ya kani katayo baro kawe. Bat melolong ringkat ru ya ka balang ke jong me. Ya ka jing syakri ke jong ka. Lengba jong kani katayo. Me pelak pat yengi bangin don ko kunran. Na du dang step akan ke yeng ke bekentang ke jong me. Ki khun ke beit ke jong me na du ke jing sang kena ka Sunday school. Bat hadu kani ke bentah. Ya ka bagin yo ban ken ma ya ka ni kesngi ka balong ke Bible Sunday baga sinot ka lapen bet bagin yo ban rakhi ban ken ma ya ka
ban ngi don ye ga jing seng kan thai ga jing seng samla ga ju ga benta ker khu ko kan ra ai ti ngi bo ti ha ki ti ga jong me ngi re dwai ba menang ya lam ye ngi kum ka balang ka ba me mala seng ha po jong ka ne ga dong ha po jong ka ne ga area ya ga ni ki snem baro ki bala leit no so ban aingu ya me ker khu ya ka palang ka ba it ka jong me hang ni ha mau ro ngi dwai man long ring kat ya ki nong sharai jong ka balang ka jong me ki khat committee jong ka balang ki long ying ki long sem ki long kpa ki long kme mat kam tam e kan mau ker pang na kam ta ki long ying ki ba ye kan do ya ka jing ye shem ka jing jong teman besan khat so no mat ka jing jom stan blue em ram stam kan mau ye ki ko kan ra pe hang no ka ba ki don ka ti ga jong me juk ner bat belong ringkan bat ki de sigi wei pat ke bangim tip ngi dwai be ka ti ga jong me ka bor ka snam ka jong me bat ka kerteng ka jong jisu bat kham tam ka tien ka ba im ka belong na ka tien ka jong me kan long ko kun ra ka ban ai ki ga jing suk ha ka jing im ka jong ki ire dwai be men ker khu ye ki kam jong ga jing shakri jong ka palang leng ba jong kini ka snem hoj ablay ngimla ban klet ye ke baro ba ila de ban mat ye ke jing kendu hare me tip ko kun ran be namar don blay hapadeng ki blay uba kumu blay ujonge amar de blay uba don bor uba kersyan pat yangi bangila banlong kumni ke bangilong idwai namar kata be men kerku ye ke jing shakri ki kam ke jing trei jo ka balang jing seng ke thai ke jing seng samla ke jing seng kena bangina ban yo ken ko kun ra ya ke jing shakri ke shirhem nang ni bat shikaman ni don ye ke jing ai ni don ye ke jing kermen ni duai baga bor ke jong men sim jong me do kan long ning kong bat la ke jong ki khon jong ka balang isneiru ablay namar kata ya ka bame menang yalam ya ka jinjat enti jong ki khun ki jong me apo jong ni ka snam pa bengi don ya ka jingkermen ablay pa ka snam ka banwan kan long ka snam jong ka jingker khu bengi yo ban pendap ki kam jong ka jing shakri ki jong ya baro ki benta kumbaka ka julong ablay namar kata do shimti yangi mat shimti ya kan ka jing shakri ka badang sa ka jong ka ha kan ka bor ni IT ha ka kerteng ka jong Jisu amen tomen tang ni ban pendep iki kam jong ka balang Ki parbangi beid jong ka balang Presbyterian Moro lembat kui pat ki parbagi na kui pat ki balang ni ai kuble ye pi baro ka kerteng ka ba im ka dan bor utrai badong penim jengi uji Jesu Christ ni ai kuble ru ye pi ki parbangai ki badon ki ing kesem ke jong pi ya ka ba pisula ban yo ban wan ka yeng kentang ka ublei ba bangi kum ka balang sio ban poi ki jing mani ba jing shakri ha ka no pha jong ka sngi link ba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Moro ni ai kuble ye pi baro ha ka kerteng uji Jesu Christ ka ni ka sing utrai ka bekerpang ka Bible Sunday bat kum ka balang ni dap dak jingkemen ka bakrau bangin hapling jingi i Reverend PW Walang i balong naka Maupat Pastorate Maupat District bat ka Maulai Presbytery naka liang jo ka balang pastor ni penpau ka jing sungu bat soburam ya ka jing penkok ngu ka jong pi banirap yangi kung balang hakanika no pha jon ka sngi man sam ni ka ktin ka jo blei hapling jongi batru yut ki weipat ki ban pe bat khmi lingba ki YouTube channel jong ka balang Presbyterian Moro ka jing duai ka jongi ka long mau blei under ka bat pi ka khubor
bak kubor ka bangin siya skap majo sko hane ka por kalong ka jikru men sim yangi ki badan ha ka ying ka bakantang jo blai bat ikit ki par ngai ki badan haking ki sem ki jong fi ni ai ru ka jikru do ai pi pastor lem ka ying ka sem ko jong fi ma phin mat ya ka jing kot ka jing khya ha ka jing ya enti jong fi hane sla jo khando mat kham tam e ya ka jing shakri ka babdul ai ha po jong ka pastorate ka district ka presbytery batru ha ka synod kini kilong katu kan ni kejik pensyai ya ka bang layo ka jing tha na gibor balang bahalor ya ki project jong ka social and economic life development ka KGP synod sap ngi ka SELDD ka pentrikam ya kini ki project kata ka Mairang Vidya Jyoti Inclusive Secondary School ya kini ka school la peniat ha kata kerukom beginong puli kan don lang ki babit ki babiang bat ki badon ru ka jingjuna ha di kotmet ka jing thmu jong kan ka school ka long ban ai jing kai ki babiang mat kham kerpang ya ki khna ki bano bandon sinyang ha ki imlang ka salang ka Reverend S Wellington Children's Home ha kini ka home ka synod lingba ka SELDD ka sumar ki khunlong ki khna ki blasha khun swet ki bamdon shu manu bandri bat sumar yaki ka Reverend America School for Disabled kini ka school pat kalong kerpang nakamta ki khna ki badan jingjuna hakabor smuthu bat ki khotmet ka community based rehabilitation program Mairang kini ka program ru kalong ban trei bat yarap yaki bril ki badon jingjuna ki khotmet yaki bahing hasam bat ki parmajan jongki kapan itu bat betin lenti yaki bani kendo yaki hakitat sarkar bat ki sengtremon sobha ba pher khnang bikin la banyo yaki la jingerap bat jingkershan ya ka jing im barika hok long briu man briu jongki ka wall of kindness ni ka kenro jingle isnei ka KGP synod sapngi lingba ka SELDD kala play ya ka wall of kindness ni ka kenro jingle isnei ha ka khatwei trick October araja arpuwei ha ka office jong ka KGP synod sapngi mission compound Shillong ka jingthmu jong ka kenro jingle isnei kalong baki parbengai ki badan kamelsim yarap kila ban penpoi ye kitiar kum ki jan kinap ki barang khambha bar ki wei par ki jatiar bat bo ha kani ka kenro ha ka blashna kum ki kro ban bo ye kitiar kinong pet jong ka SELDD kin sa shim ta kitiar bar kin sa penpoi syaki khun swet ki baduk barangli bar ki bri ki bamdon ying don sam bat ban la isnei na ka banta ka jongki kumta ki parbengai ki badon kalan kila ban la syakani ka wall of kindness ni ka krojni isnei hangte ha office compound jong ka KGP synod sapngi office ban ibu ikitiar kitar ki bilang long ban pendon kam kani pat kelong ka jing petip na ka jeseng samla ba ka jeseng samla lingba ka social and education committee kan penlong hi ka jing pen khu yo lum jing ta barem ha kani ka sing sa jan ke banwan kata ka khatwei trik December nadu ka por shipo bajimen step la kerpat ki parangai ki badon ki bahing hasam ki batep honilum jiktep barem kin suba banimi lang ringkat baki dikhot ke jeseng samla la kerpat ru banra ki tiar jipen khoj kum kawan mokiu badru usenyang bandon ke jingadi shalang kawai pat ka jing puna kalong la ka kemti balang ke blasong ha ka sitrik December azar fuwei klekut ban omdon ke jingbam dok Christmas menta ka snem kani kalong ka jingtip yangi kum ki parngai ka balang kawai pat naka Sunday school committee jong ka balang namar baki SOP bat kendon sarkar la kampanjen sur ha kurukam shong ha ki ying bani kumta la pensange no ban penlong Sunday school ha ka shulai progressive school hakse nakamta ka junior department kumta nadu ka khandai tik December ajar huwei ka school penpau na ka banta ka junior department kan long no ha ka banta ka basyapo jong ka ying mani bar ka intermediate department kan kiu no ha ka banta basya jong ka ying mani kani pat kalong ka advertisement ka ba yo na ka balang presbytery nongkwar ya ka bang na depen pena ha kani ka singtrai ka blala kum ka jikpen kan mau sa sisin pat ba ka nongkwar Presbyterian Secondary School ka khot application ha ka standard form plain paper nakam ta ka post ha ka nongkwar Presbyterian Secondary School ka kerteng juga post ka long assistant teacher English Secondary School ka jing siu ka long Henry Hojan Rus Palaipo
Lais pasan po ka annual increment, but 4% ka DNS allowance. Ka educational qualification, kiba apply kilong ka degree ha ka English, but ka B.Ed lani ka DLEd. Kakarta kalong nadu ka Artways nem, haduk Life Science nem, kidi banong kiri rukot omdunai ka Science nem, ringkat ka jikpunsyan o pastor in charge, tumusan ka balang ka bakidon, ya ke application belasu lang baki certificate day ban berpoy ka office jo ka school ha ka por long tray bar ka tarik bakhadu kan long ha ka khat new trick December arhaja arhuway ka written test kan long ha ka school ki subject general English ba general knowledge kata kan long ha ka khat pratrick December arhaja arhuway ha ka por shipho baji hado shibaji mansingi ka personal interview kam teaching experience tang ki bipas si written test on sepentip yaki kabanlong haka arpuprap trik December ajar huay nadu kapor shipho baji menstep ki bab ki candidate ki ba late second ka interview can upload hi ya ka by late by one ka class suspension kan long biang mata ka janmit haka por saw baji ki program jeseng haka nika sngi kilong kumni ka jiseng kan thai kan long tang shuai ka jingseng mat hak ni ka jiseng kan long ka jingseng duais dang banai nong yelam long Mrs. Wai nong room vice chairperson ka jiseng kan thai nong please dang bat duai Mrs. Plistina thaba bat ka mat jing duai ka long nakabanta ka temperance bat Bible society ka jiseng kan thai kan shong ru ka general committee hadin blawai ka jingseng kum tala karpat e barok ki dikhot ka jiseng kan thai bani don lang hakani ka general meeting ka jiseng samna kan long ka porsan baji janmit hakabakum ka jiseng samna kan yo ya ka Bible study ban please dang bat duai in long imis ribhalang kurba but inong I Bible study in long Mrs. Radiancy ranga lakarpat ikidi khot ka jiseng samna ki bon shakan ki jiseng kinwan ra la ki jong ki kot ba ban ka notebook ki program hakne ka teu banwan kata nadu ka sngi blasai ka ritrik u December aja arhuway ka jiseng khna kan sedang ya ka Children's Week but Children's Sunday nadu kan rutrik December hadu ka khatrik December ka jiseng play jong ka jiseng khna la shai ka si kan long hakapor laibaji janmit bar ka program joka kan long kumni nongelam chairperson ka jiseng khna organist Mr. Philbon Nongsit nongelam jigrai Miss Balip Shisha Kharnayor ban pulis dang Miss Dabianka Lingdot Nong Pur, Nong Duai, Mr. Banes Kamrenja, Ginyok special item na Miss Nathania Lingdot Nong Pur, Kandon Kajing Pupana, but Kajing Kren team Bajing Play ka week in long item san A1 sweat, Kandon ka Jingker Kupen Wai. Ka Barangru Hakasing Belasai kata kapon Rishiteng kan penlongi ka Jiseng Duai sedang menai but revival, Binong Police Dang but Duai in long Mr. Bishar lang warjri. Haka singi balang kata haka pratrik December aja arhuway ka jiseng khna lingba ka Children's Week kan pelong ka praise and worship service haka por laibaji mensingi. Marka program jangka kalong kumni nongilam jiseng vice chairman organist Mr. Damishwa Lalu nongilam jingrai Mr. Brooklyn Donmon police dang Mr. Miwan Lam Kupar warjri nong duai Miss Pibap Nukmanrenja Kandang kajing pemana, but iban yelam ya praise and worship ilong Mr. Mark Girot Lemngap inyo kajikut kupenwai na Mr. A.S. Emily. Kabalang lu kandang kajiseng mit balang haka pratrik December azar huay kapor nri shiteng jan mit. Ka program kan omlong show komparasyon haka program. Ka subject haka neka singi balang kalong ha ka kerteng jau on yelap ya ka jingkela ka bamut bat ya ka bamap ki pop ya ka balap sonong rem na ka gospel ka kum ulokas kelong ka arpusau ka dekat arpunyo bat ban training subject in long I wenig temsan ja ka balang temsan Dr. O Lamri ya ka blas shim na ka theme ka jingkhot sha ka jingkela ka bamut ban please dang bat duai Miss Elki Nyota haka sing sa jan ka haka khatway trick December azat huway ka jiseng khna lingba ka Children's Week kan pelong ka skit haka por laibaji mensingi haka benta ka basapo jong ka yengmani ka program jaka kan longkumni nongilam jiseng
Chairperson, Organist Mr. Jemerimi Nyuta, Nongilam Jigrai Mr. Meban Riki Walang, Police Dang Ms. Debandri Karnayor, Nongduai Mr. Badjuman Sangma, Inyok Jingpu Bena, Bag Inyok Skit Hapok Jingilam Jong Kini Ki Samla Mr. Kit Kupar Kargbuiki, Ms. Indalam Pertu, but Ms. Bapale Shisha Karnayor, Inyok Jikir Kupenwai, Nai Mr. BG Momin. Inyok Aru Kajeseng Duai Mit Sisa Jan Hakapon Drishiteng, Inong Police Dang Bat Duai in Long I Mr. Shanbor Lang Maupnyang, Mat Jing Duai Kan Long, Nakamta Ka KGP Assembly Sunday. Hakani ka sing utrai ka banwan kata haka artrik December arja arpuway haka por shipo baji men step kan don ru ka class redukwat harvestry bat kum ka jeseng khna kan ya berpenkut ya ka children's week but children's Sunday haka por shipo baji men step bat ka jeseng khna ka khot ka yewer ya ki parang ibaro be don lang hakani ka children's week bat kum juru haka children's Sunday ka program juga kanong kumni ka jiseng kanong ka Porsche Pobaji nongilam jiseng chairperson organist Mr. Pilbon Nongsit nongilam jigrai Mr. Richmond Wardri police dang Mr. Medon Ladors Imli nongduai Ms. Badriaka El Pobri ini ka jingpumnang ini ka special item na Mr. Wonder Star shooting but inongkren ilong I Mrs. Banasuk Wardri hakapor shibaji mesingi ini ka jeseng jong kabalong ru ka KGP Assembly Sunday but inongkren ilong I Reverend GB Karpan hakani kapor ngaso haban kerpat ik ushers jong kabalang rai ki jaingu ban kerpat ye Mr. B Warji banduai penkentang ya kijing aingu Tuan yang pendam hoblay ke jung duai. Sasisian pat hoblay, lengba jong yang no apai sengi. Aingu eme ko kunrat ke jung doreng kat ke jong me. Ye ke bomlay alam mengi ko try sasisian mengilapan kiu hakan ke yeng ke bukut ke bekentang ke jong me. Nagam ta ke jung syakri ke jong ye ke kerteng ke embat ke badan bor ke jong me. Aingu eme ko kunrat ke jung alam bat ke jung betenenti. Ya ka bamala dan ringkat hagi sngi ki por ke jing im jongi baro ke balalit no padadu kan ni ka klip mat ko try kum ni ngi long ko try de tang ka jing it ke jong me bat ke jing ai e ke jong me ngi long kum ni ko ngi long ni duaya khamat jong me ko kan ran tu isnei hi bakakti ke jong me kanang ya yalam ngi bakanang ya beten lenti ngi ling bagi sngi ki por ki ya ki banang wan ko kan ran banginang la long kita ki khun ki jong me Kibayai pendan buram ya ke kerteng ke jong me ko kenran. Bangi da duai ko trai ling bagan ni ka poru ko trai. Ya ingo eme mala penyo ek ni ka sngi ke balang ka sngi ke bakerpang ko trai. Bat ka sngi ke ba kom ka sinat hi ko trai. Kala bu ek ni ka sngi ban rakhe ko trai. Ya kata ka Bible Sunday ko kenran. O ni aingo eme ko trai ling bagan ni ka sngi ngala yo ro ke jing shakri na dang step. Meneh ke por shipo baji ko kenran. O ngila yo shibon ke jing bam ke be de ke jing em nam ta ka tien ke ba em ka jomi ko try ke ba ngilong kum ni ko mangilong ro de ling ba ka tien ke jomi ko try ke bala pen em ngi ko try bat ke bala kersan boring ko kenran. Bangi da duai ko try jisu sa shisien pat ling ba ka ni por sa sin ya ka bamalong ringkat ko try ba ushakri jomi ko try ya ka bamalawalam ka ni ka jangka ko try jisu ha ka bam in sasami ka ni ka kuboling ba ka tien ka jomi ka ni ka por ngibu tia khamat jomi bangi pen kentang ha khamat jomi ko kanran baki eke baro bangin si asngau ko try ba ka kubol ka tien ka jomi kandalong shisha ka banang yo jaka po ki donut biki men sim ka jongi bangin nang laban sakhi mi ko try ling ba ka tien ka ba im ka jomi ko kanran hakini ki sngi ki ya ki balong ki sngi ba e ki sngi ki ba dap si bon ki jingale ko try railing ba ka tien
ka jong me ngila banya le ko try ki bor jong ki jong ni ka perthei ko try baling ba ka tin ka jong me ko try ngin la try ban job ko try ye ki bor jong ni ka perthei try chi subing ida dua ha khamat jong me ko try shikin tin nagam ta ki prabanget ke jong ko try ha pola ka jong ka balang ko try ki khun ki jong me ko try kham tam ling ba ki ni ki sngi ki por baro ko try ki badan ha preng ki ba mat ko try ki yeng ki sem ke jong ki e ki jing pang ki jing stom o dan ha preng jong ki badan ki jaga sumar ko kan ran dan ha preng jong ki badan ha ki jong ki yeng ki sem ko kan ran ni da dua ha khamat jong me ka ba mani snei ya ka ba meno e ki ko try bakum ka balang ko try ngila bu khamat jong me na ka bantai ki jing dua ki bakar pang ko try ya ka wei pa ka wei ka yeng jong ki para banget ke jong ko try kana makin yo mahat no ko try sa sisian pat ya ka jing pen khia ka jong me nginget ko try ka ba manang isnei ya ka ba manang le ko try ki khamba ki jong me ya ka ba man ai ki sa sisian pat ya ka ta ka jing pen khia ka jong me ko kan ra nang kar khu ko kan ra bi kham tam ngi wei bi wei ko try ling ba ka ni ka por habingi don ka ni ka por pen kentang ngi ko try kham tam e habingi sa sha skor ya ka tien ka jong me ko try ling ba jong ni ka por ko pa ni da tuai ko ba mani snei men pen kentang ru ko kan ra e gini ki jing ai ki bawala mak mat jong me ka ni ka por ko try o ki long ki jing ai ki baret e ki jong ko try chi su e ho ha be nu jor ba ki jing kar khu ka jong me ko try kini ki baro kim long e ko try re tu snei ko try ya ka ba manang kar khu ki ko try ba shano ban nang pendan kam ko try nagam ta ban pen krau ya ka kam ka jong me ba ya ka hi ma ka jong me ko kan ra tu kar khu ling ba ka ni ka por ka jing shakri ka jong kar khu hang ko try kum ki khun ki jong me maganang yo mahat e ka jing dar ring khat ba ka jing alam ka jong man sim ko sim ti ka por baro ka bang sa ni ai ti ki ne baro ha ka kerteng ka jong ji sungi doai ni pan ki ne baro amen. Gila poin sa ka banta ka begini ngap cha skor jaga khubor ka ktin ka jong blai lengba jong kani ka chan mit ka banta ta shwai ka begini osngo jaga khubor jaga jing slok ka ktin ka jong blai kini ra ruai ka jing ruai ka ba arspa nriu po khandai kanna ba jing ruai ka ba arspa nriu po khandai lembat ngi trai to long me bala pen long khuj pen long sngur me ngin mani sim bor lai tli git khot ka jing ruai ka ba arspa nriu po khandai lembat ngi try to long me bala pen long koi pen long sur mengin ma nesim mengin ma nesim mengin ma nesim pen long koi pen long sur mengin ma nesim abaro pager hai lumen simban trei pen koi belaj parnagas new birthday nagas new birthday nagas new birthday pen koi belaj parnagas new birthday tin jong me aingen snow or jong kahangi gren a trying
shashkor melong blei melong blei melong blei gren atreingen shashkor melong blei. Ka benta ni ka kchin ka jong play ka blong ka khubor jong ka jing slok ha ka ni ka jan mit ka dei ka tu ka de khot ka balai phusan na ka gospel ka bakat ko mu Matthias ka landong ka bahar phusao tu ka de khot ka balai phusan ngan pen puli biang ya ka sa hisin ka beneng bat ka khindau kin leit no han re ka ktin jonga kinom leit no setia ngin pen kentang ya kani ke khubor tang ni duai ker khu ya lo jong shakriu jong me ko kunran pat ker khu lang jingi baro bangin sha skor ke tin ke jong me mi tip kham ba yo u bat mi i kham ba yo u bat ngi ngai be ke tin ke jong me ka bo un kren ha ka de ke por kan long ke jing ker khu ya ka jing em ke jong u ka yeng ka sem padang i baro ki badan ha kani ka por ka kerteng bat ka ktin ka badan bor ka jong Jisu to ka long lem bat ngi padang ablai ka jing duai ha ka kerteng Jisu apa amen. To ki para benget be baro kumbang elitip bagani kesengi ke bakerpang ya ke bakum kesinat kalabu ya ka bangin rakhi banken mau ya kata ke Bible Sunday te haga jingadai bat kani ke benta ngala persyang banwanra ya kani ke khubor haga ni ke janmit kaban long ke khubor kaban yadai bat ka bakum kani kesengi bat kaban longru ka khubor ya kaban ai ya ka jingker khu na ka benta ka jonga bat na ka benta ka jong pi takum ta na ka benta jong kani ka jan min habang ini kran bankin mau ya ka Bible Sunday ngimdei ban kelet ya kata ka bangi khot ya ka Bible Society of India ya ka ba dei leng ba jongka bala pen priang ya ka ktin ka jong blai bat bala ya thu ya ka ktin ka jong blai dei leng ba jong kani ka Bible Society of India ngalaban ong bakum ki Kristan si telup jong ka perthai ngikin mau haga judai bat kani ka benta te kumta para bangit be kam dei yang i bangin shutip Henry kadai yang iru ya kebangi ngin ai bat bangin sngongu ai halor jong kini ki ai gijingtip ke jongi ke balong haga jinga dai bat ke Bible bat kata ke long ba ka jing sngongu jongi kum ki Kristan ke long bagi balang kila pen priang ke ktin ke jong play dei lingba kani ke Bible Society of India balas dang ya ke Bible Society of India ke snem ke basispa Andrew kalau dap sispa Andrew snem kendai benai
Bat kata galaja hakan riu turik umat jonggas nem khat khandai spa sao. Kidon ki jingtho ke bangla shim bat ke bangla wan. Kata kadai kat kum kata katain magazine. Lakshon ya kanika artikel ka pratorik Januari jonggas nem khat khandai spa sao. Ka pamut ban penslur ban ai mensim ya kata ka jing rakhi ya kata ka Bible Sunday khat khandai spa sao para benget kani kadai ka wei ke benta kabangakwa ban kedo tiak patiak iwei pe iwei lengba jo kadai ke jan me sung baha ba pini aisha pat nga imat kalong ke jing ai jing mut ke babha bat kata kalong ha ke jing rakhi ya ke jing dap shispa snem jong ka British Foreign Bible Society da kabar rakhi ya ka sngi utrai kum ka Bible Sunday shitulop ka perthei kata ka di ka weipan ka jing rakhi jong ka jing dap shispa snem kata ka British Foreign Bible Society bat kani kasdang ningkong kum ka Bible Sunday hashitulop jong ka perthai yudon apdeng jongi kilong kemi kilong kpa ki khun samla hakani ke jing syakri kabale sidon apdeng jong phi ke ba yit ma ban puli ke Bible ke khtin ke jong play bari ke weipan kiba ya ka jing sedang ya ka Bible bila bantep ngaso ban ong dada don ke bakum kita uble nong kerku ya pi para bangit be kala pendum ya ka jingbut ka jing perkhat jonga ban abang puson ban penkre ya ka ni ka sermon ka jonga kadon hagajing perkhat jonga bat nga ong halati baga Bible Sunday bat ka wall Sunday imat kay pertang kendian ka wall Sunday school dia ka diga bangi keren ya ka Bible ki kelas ki per ka jungi bat ka Bible Sunday ka bayat ho baik ya ka ktin ke jong play Tina markata na kini ki atli ki benta. Ki bakren siya pang ka Bible. Kumbang laong. Henry ka jingi pier kalong. Baga Sunday school. Kada ka jaka ban ay ka jingi kay. Bat ka Bible Sunday. Kada ka jaka. Penginyat ho. Ya ka ktiin. Kejong play. Ngengait pin pediang ya kata, ya ka bangangadon ban ya tu apdeng jongi. Haga bakum kani ka por. Ka bamenta. Nyaingu yu play bakum ka balang nyok ban rakhi man lagas ngi play ka stang. Jong benai Desember. Jong man ka snem. Chuka tayo ka badingkong. Ngisoban aingu yu play. Bat ngadon banong para bangit pe iet. Baga jaj ben riu ka jongi. Bat giri ka perthai. Kilong kumni kumba kilong. Dai lengba ka jingwan. Juga ketin ka jong play.
But day lang ba ka jing don jong ka ktin ka jong play. But day lang ba ka jing yo ka jong i. Ya ka ktin ka jong play. Ka wei pat ka banta. Ka ba pi pin yo ya ka jing mut. But ba pi pin yo ya ka ai ka jing mut jong ka Bible Sunday. Banya nujor hagi por ke bamenshua. Pada din juga jingwan juga gospel. Banya nujor hagi por ke bamenshua. Pada din juga jingwan juga gospel. Kaktin ka jong play ka don ka jingaper. Bat ka jingaper ka bakraw ka long. Ban pen kela lut ya ki e baro. Ngai pen pediang bat ngai ya kata. Ladangam keren yau Thomas Jones. Ubawan ra ya ke jingsai ke ktin ke jong play. Haringan pen kot sibet. Yau Thomas Jones. Balai ngong kumta. Ka jingnang ka jing start ka perkhat ka perdany ka imlang ka saklang ka kor ka buram ka ktin ka thalit ka yat ka yang ka jinglong ka jingim bat kumta ter ini ihang ni pagador jaga ktin ka jong play kalong ka bakraw aduk kata Kata kalong ke benta. Wala ngam simya tu yo Thomas John ya jing slang jungu ya jing try ya jing wan ka jungu bat para benget. Ibe it ke jonga. Pitip ya kata. Ka ei ke bengiyo. Na ka jing em. Ka jing try ke jungu. La pelong yang i kum ni ke bangilong. Dei. Ketin. Ngakwa banya tu ya ka census ya ka bangal persyam bandum. Hai India ki don syajan ruspa san po artli ki jaj ktin. Pat laispa tli ki jaj ktin ki bala yo ya ka Bible. Sngu ye. Laispa tli. Ka New Testament ka don shispa artli Ijai ktian, ki beradab, ban pen kelah. Ngam tip ki bala puli bhai ka Bible ka New Testament and the Gospel Matthias, hadu ka kitab jing pen pa. Pila lap nem ya kata. Para bangit be ka Bible sandi kalong kum ka Bible study. Habong Bible study. Begin tip ya ka. Kaya ka jingmut Bible Sunday. Haka Old Testament gidon lai po kanay tali ke lenong. Haka New Testament gidon ar po nyo tali bat baro gidon henriu tali. Kalalong kung gajing sang kana manito ya kata. Pastor walang yito long gajing sang kana ila tiblut pastor ya kata. Andi para bangay diye. Hari gadan panong. Kan tuligid khot gidon haka Old Testament. Kan tuligid khot gidon haka New Testament. Kata kari gajing tuli yang la kali yang do way bomlong Kristan ong pastor. Pila long pastor kan usnem menda. Nado meladap bantung ipi kum pastor. Wang ala jandap khat kendai snem kum pastor bangal trei. Ye kamu pastor. Kali yang ai ke way ke jingkeli. Kata ke jingkeli. Ka bang ayu ye ke jing coba ka bahun ma. Ka belapen hun yo. Pat ayu yo blai ki sid khat ka tin ka bang yeto na ka banta jo. Menta ulalong Kristan. It is a blessing.
kata ka jingkeli ka bukeli ong yanga ka jingkeli ka besukba ong dan kan utli ki kitab ka Moses lo tho ong santli ong sutunan bodo ong yang pastor wala ngampat long gustan hari ngapuli ka khotba pag khotba ka bangapuli ka bangusunan kalong ka kitab Exodus pat kani kalenong kabadai sibang sipo hukum kala penla lendet dut yang aparo sipo teli ban ngong yo to ba apa pipuli ka Bible fismo hukum no ong tang ka we pastor ka bangang yo sko ka bayo mah ka ching ka chunga kalong ka bening kong kalong ka ching shai ha ka ching em chunga skam ka ching shai ka ching em ka chunga kisipau tali ki hukum hilong ki testimony ha ka ching em chunga ya ka jing ka sem ka chunga matlang am patlong o Kristan hari kisipau tali ki tes ki balong ki hukum ki bangyo na ki kitab Exodus la penlong ni ka ying ka jonga ka ying Kristan para bangit pe ie kini kalong yaktin ka jong play nang ta susu ka Bible kalong ka par ka bakan thup ya ka jingkin show ba koridor ka Bible ka di ka par ka bakan thup ya ka jingkin show ka ba koridor barkata ka jingkin show ka ba koridor ka don hakai ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing kraw ka jing peni ka jing maham kata ka di ka par ka bingi ba ka don ka Bible ka tin ka jong lai barka ba khat du e ka long ka jing tho ka ba khoi namar bala persat ya ka do mensim ba khoi para bangit be ye kiron ki kat tu kat ni ke bangan ka do ha ka ni ka por na ka banta jongi kom ki bangai kapar ka bakan thup ya ka jing kin show ha ka jing em jongi kom ke banget kalong rom le nong ka bakat ar khat ka beningkong Timothy lai khat san ka di ka tin jong ka jing ngai kata ka di ka par ka tin jong ka jing ngai nang ta rom si pra ka tin jong ka hima nang ta Matius khat lai khat khandai ka tin jong ka jing em Philippi ar khat riu ka tin jong ka jing shisha ar Timothy ar khat san yet khmi ka baila bunyo ya ka pop check up iwe ar phulai nang ta shushu ka di ka dabor dabar wei teman besan nang men si benai tam men swang yo bani syongkai bat ngi persyang bani keli nomor u dei program ko wei balang ong pastol pa pen kre ek sermon ka jing dei ba Bible Sunday ong pen kre ngal ong yu piwan ha ka Bible ka tin ka jong blai ka don ka dabar ho ong yanga pi pastol pikiran kai ong kuno keren kai ong wat ke ni kaktin ko jong blai pin lap kata ong don se e kata ong don pimo da ka Bible kaktin ko jong blai don ki ke bidon ka perthai la don lut ngau yo bat leit nang ni wat ke ni ka penta ong nong no story tho se so ba ala pikiran ni ka penta ngan tho bat ke ni ka penta kabadan haka kalau ka benta ka koridor ka dabor ka mot ban sajkut ka dok nut ka tnget
Jungah ko jong pi Ephesus san la nong khat ka bar rio ka syarak ban pen I ka lenti jo ka jiya ka sam ka khat khandai we san ka dot ban pen san ye ka jinglong men sim made ka jinglong kristan we Petros ka do ka ban pen klan ye ka bor men sim Hebrew san khat ar kat saw ka siar ban pen itnat ye ka jingim kristan sam khat khandai I we shipo Kengam ka ba pentiang I ka jinglong jingem ka sam ka ba sispa khat kandai ka khot ka ba sispa lai ur ternem ban pen pai pen prai ka danut ka ba ki kitab Jeremia apulai apukandai ba ka ding ban thangi ka bor baman Jeremia apulai apukandai ka white lam ban job ya satan Ephesus henreu khat kandai u sembai ban bet mat ban pen mentoi Isaiah san pusan shipo bat khat wei kata ke dei ka ba tin ka jong play ka ba don mani ka ni ka di ka par ka di ka par ka mangitip ye ka par ksiar ka mangitip ye ka parupa ka mangitip ye ka par dewyong ye de ban tip ru ye ka par ka beton ka tin ka jong play bat ka ban sno ru ha ka met coba jingam kristan ka jong pat ka jong pi sakawai pat ya benta ka bible kum ka jing ka bakrao ka bible kum ka jing ka bakrao nyala persyang banwa ke gel ma ka jing tho jing nong tho ki ba I ban tho ka bible ka tin ka jong play Naki commentary, naki pateng kristan, naki wei pat ki kot ling kedop, ya baki kibo ya ka jing thok ka bakrao ka jong ki. Sngo ban pasat hap deng jongah ba jong ilang. Ha ka bakum ka ni ka por, ya ka ni ka wei pat ka benta. Para bangi be ye. Ka Bible kum ka jing ka bakrao. Haswa bangun poin siya kani kabenta. Haka jing ki don ki kamra ban nga kwa banitu. Ka ay ka bodon haka ta ka kamra. Ni don lagi jong ki jing ki sem ki jongi. Bargi ki sem ki jongi ni don ki kamra. Bari kita ki kamra jo ki jing ki sem ki jongi. Kaba lada pikot yanu banwan ban install. Maaf yang ang panan kam na kakitin pareng. Banwan peli ya ka. Pada syuaban ot yo ribon. Pila don pila bu ya ka kamera. Bagi berikin wan ban cengok, iki berikin wan ban kemi hang ni don kata, hang ni don kata. Para bangit biij. Ngayo pratali ki kamera. Pratali ki kamera ngayo. Abang apen kre ya gani ke sermon. Bat kumta adan ban khot yang apa jengi. Balesi dang don para bangej bayi. Nalor kini ki pratali ki kamera ki ba fitep. Ki bangni tho ipi. Bat ki don ki ba pinang tip lesi bon ki kamera. Ublai unang kerku ya pi. Ke kamera ke beningkong. Jadi ke kamera jing bisyar. Jong santali ki kitab ke jong Moses. Kata ke kamera ke beningkong. Ke kamera ke baar. Jadi ke kamera ke jong Joshua. Bat ke Esther. Ke kamera ke balai. Jadi ke kamera jong ke jirwai. Baga jingpot jingtem. Ke kamera ke basau. Ke kamera jong ki reustat. Bat ki nong yutu lupa. Ke kamera ke besan. Ke kamera ke balabok. Ke saudali ki dur utra Jisu. Kisau gospel. Ke kamera ke banrio. Ke kamera ke core engine. Ki gam. Ki apostol. Kamera ke banyau, ketika kamera kidong tua Paul, Yohanes, Petrus, Jacob, bat ujuda.
kamera ke bapra kade ke kamera juga ket usim ke kamera juga ket usim kata kade ke kamera ke bapra na jingkang yet la badio I ya ko wei ke kper ka bai tenat ka wa ka basngu ka ke jingem u ding ke jingem ka nangba ka bakho ka nangba ki rongai ka hima ka chong play kata para bangi pe ye ki pratali ki kamera ki bangi de bantip ha bangi ya tho ya ka Bible Sunday bakum ki bangi kari bandon hanga pat kari bandon happy sakawai pan ni ai kam stat ka por lang ya ki don ki sau pungut ki briu ki bela tho ya ka Bible ki don ki sau pungut ki briu ki bela tho ya ka Bible don na pedeng joki ki belong ki sim kum David kinang aplang brot kum Amos kinang tholopa kum Isaiah kisipai kum Joshua nong tongdak kum Petrus nong tresor kan kum Matius pat doktor kum Lukas kita kidai hanrai ha ka jing shisha don tang wei nong tho e ka Bible ong Petrus naman kong ibe khat wei hadu arpu wei ka ba Timothy lai kan ri ro tho e ka Bible ha ka jaka ka ba pher la tho ayeng sim hayeng bandi ha po riklau harut wa ha ka dawlanong mada po krem tho e ka Bible ha ka jaka ka ba pher namar kata ka jinga pher ka por jing tho e ka ya ka kitab barim mereka testament ka batmai kalong kumba saus pa asnem ka Bible kalong ka bapla ka basisha ngarapi puli benia naduk ke kitab Genesis haduk ke kitab jingpen pau pinsyam badan tang uwei ublai dan tang kawei ke history haga jingedei upriu bad ublai kata kadai kawei pan ka benta ko ki para bingit pe ye ki chonga kata kadai ka benta balaya thu yangi haga jingedei ban ke Bible haga testament berem ngini I ya ke jinge thu lepas pang Jesus Christ bat ya ke jing penem ya Jesus Christ bat ya ke jing penem hagi sound gospel ya ke history ke jing em bat ya ke jing hikai jongu hagi siti ya ke jing shaman sim ki briu ke jongu blai hagi kitab jing pen pau ya ke buram ke jongu blai hagi testament ke berem biang lapan kre ya ke jing penem hagi gospel lapan pau ki kam ke apostol lapan bena hagi siti mari ke kitab jing pen pau lapan dep ya ke jing penem yo khun ublai au Jesus Christ ban sius pa yaki pop haga ding pana kita kilong ki jing dei bat ki jing tho ki badan haga Bible ka tin ka chong play para bangit pe ka jing duai ka jonga ka jing duai ka jongi hakani ke jing seng ka ba kerpang ke bangi yo hakani ke jan mi kalong ba ka jing dwai ko ji mangimla ban klem de ken mau ye ke riu krao ban ye kita ki belong ki martar ki nong sha shitom na ka benta kaktin ka chong play you can mau you can Mary Jones you can mau you can Naban Sawian ban you can mau you sudhu sandu sing dwai nomor kata malam ki kam ki bakrau jo ki shukri ki chong play
Baringin iya kan ke jinga thok khana lang baju ki ngam da sudon kam ban ye thok khana jorong ye ki ye ka ai ke bangi i ke ai ke bangi ma de ke jingem ke jong ki para bangi ki tep ade ke ktien ke jong play ka bala penlong ye ki bikin yok mat ya ka jing sok ya ka jing em ka jong ki Shwa bangan penkot ya kan ke jing kren ki don ki sipongut ki nong sin syar ki bakrao ki banganga kwa pani thu apdeng jongi ban bagin ki sipongut ki briu ki bakrao ki snotho bagaktin ko jong play kani ka bokordor ka jing em ka jong ki Upaning kong u George Washington ong kalong ka bamla ban sin syar hok ya ka perthai klemu blai bat klem ka ktin ka jong u Napoleon ong baga ktin ka jong blai ka jok ya ke bayang persya ya ka u Daniel Webster ong imei jonga bari pa jonga kila tap ya ka ktin ka jong blai Hagadok dut ke jonga nadu bangadang red ong u Daniel u Thomas Cartel ong bagaktin ke jong blai kalong ke jing khang yet ya ke jing em ke jonga u Abraham Lincoln ong kaktin ke jong blai kalong ke jing sngo bha ke bahatam na ke benta Jibril u Alfred Tennyson ong ke jing puli ya ke kaktin ke jong blai kalong ke jing song school ya ka jing em ka jonga u John Ruskin wong imei jonga ijupen puli Bible yanga nado banga dangre u Alexandria Victoria wong bagaktin ka jong play ka de ka jing khrau ka buram ya ka hima ka jong play William Edward Gladstone wong gaktin ka jong play ka de ka jing hikai William Franklin Graham Ông có cất ba cái cái tiên úp lấy bữa là thọ sẽ kịp rêu para bangit be namar kata unong ruai ông yết cái gieng trong mẹ bà song cả buram lấy jing kemen ha gieng mani palat sngau ba berthai namar menomadan udon úp lấy cái don cái tiên cái trong lấy Namar kata ko mga laong susu nong rai panwa di kektin jong me atrai rap yanga haban shem yu jisu unong ben em baba para bengen ko mo laong ro sedang shwa bangan syong man penwa ya ke jiseng ngan pen kot ya ke ai ke ba Thomas Jones ule Berkata kalau Thomas Jones, uyang, ucauman, berupa dono, suaman mino, nagari kasih, kabaid, kacau, ulai, wangan ino, ya keribilan, nature kasih, patki mati kicau, mati, mentaken. Ishem baru sngo benut ban no namar sipun ke jing hikai ke bola ai badai ketien ke jong play ublen kerku na kam ta buram jong amen Toblen kerku ya kani ke jing syakri ke begini yo. Leng bah jo kani ke jan mit ke pamenta. Mi no na kani ke jing ke jong play. Ngin mi ringkan. Mat ke ketin ke ba em ke jong o. Para bengin bi sa sisin ai ku play. I pilang baro i wei. Nadu ke nok syara. Khot komiti balang. Long pa ke long kemi. Ipi ki yeng ke stan baro kan mau lem yang ha ke jing duai ke jong pi na kam ta ke jing em ke jong a
ke yin ke sem ke jonga ke balang ke bangadon ke lai tali ke balang ke bangapet mau pat mau long bat mau ke siang mu pastor joka district blen kerku yang bat un kerku yang hilang yen pen wai ya ke ni ke jing syakri da ke jing ruai ke ba arspa lai po sao ke jing ruai ke ba arspa lai po sao trai tu sin syara ke perthai na do mi ngi sesat ngi tu pen yo ki hima baro kum ke benta jo mi hi jing shai boneng tu pen shai ya ka perthai berlai tli ket khot ade ni ke jing ruai en kerpa sto london sim man pelaj yang ke jing duai ker ku pen wai Raitus en sharhai kaberte nadu mingisha zemni toben yoki hima baro kon kabenta mehi jeng shai boneng do ben shai yaga erte kari india gospel Ari tembad hari lom Deka jingsuk kan pendam naikut syakut Yus im seyon token rewai daki sursambha baban nadu shate shadu shate I can burom ya ulang I can yaro ching eiten nuts im Au blay buk pau jangi bahabening ngi ai ngo eme nakabenta ke jing donakat ke jing alam ke jong me yengi ke ni ke jing seng ke jong menta ban ngi ai ngo ru nakabenta ke khubor ke bangile osngau nak khtin ke jong me ha ke ni ke sngi ke bible sunday ke bakhot yengi ban kirshan ha ke jing duai be ke jing ai ke bible society bat kum jo ru ban nyokor ke dor jong khtin ke ba em ke ba mela ai yengi ban ngi ai ngo yeshibon ki bai pastor la wala ma padeng jangi ki balong ke jing ker khui ke jing song thoi ke khtin ke em ke jong me ker khui iro ba de ke yeng ke sem ke jong e ker khui ke jing shakri ke jong iro hapo ki balang ki be pej bar hapo ke district hi bar ha ki jilli balang ki be shalor ro ngi ai ngo ime ko trai be me osngo ke jing duai ke jong e namari ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ke kerteng ke jong utrai ba unong pen em jong e u jesus christ ba to da airu ba ke jing ai e ke jong jesus christ ba utrai ke jingit ba ke jong blay ba ukpa lamber ke jing slok ka ba thiang ka ba pensat bor ke jong mat se makhoi kin yai long kin yai sa rangkat bat ngi
rengkat bat ki reunget ru akaleng satalak kapertai, mentah bat syeduki arta bomjukut ru. Amin.